ka executive committee juga Khasahil Autonomous Districts Council KHDC kala ai jing itu ya arp songot kentup ki long kami long pa kum kita ki nongsna da wai kan bat ki bakhot ki da wai khasi bal itu pura ha tin no way the khasi traditional medicine ya kini ki arp songot la ai jing itu ta ka KHDC mentak arp saw tarik jemang harjar saw kebalalong ha conference hall ha jing saki UCM wa punya sings im ubal ai ru de bat sa me ki certificate ki identity card Shaboro arp songot ki nong sumar dawai khasi khnang baki pai ba ki bawan pha sumar ken singan bat ki itu baki dei ki nong sumar khasi ha jingran rangkat UMDC ka maukon rew constituency uba M mukim upa im ki hima melim ki officer bat ki wei de uba peniat ha ba ai jingkran ha kane kasngi ulong ki jing ai certificate ka dei kat kum ka ak ka batip ka Khasi Hill Autonomous Protection and Promotion Khasi Traditional Medicine Act 2000 khatwei ka ba ai bor man itu ikinong sumar khasi ulapan tip banang ne shakmar ke CDC kan bateng man itu ikinong sumar kan bat pawi ka jingkemen ba menta ka sngi ka arku sauterik u jimbang arhajar arku sau ngilala ban ai ki sernot jingpin itu dan kita ki certificate registration nakamenta ki nong ai dawai kan bat penrai hang ni po ri khasi gujungi ki bangila ai yakini ki certificate ne ki sernot katkum kanika ak ka khot kerteng ka Khasi Hills Autonomous District Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine Act arja khatway but hakanika ak la ai bor ingi kum ka district council ban itu yakini kinong sumar tenrai kijungi hangni ri khasi nadu kinong kem ne ben penbiang ki shieng kishro ki bakdia nang ta wat kini kinong sumar nam ta ka jingklut kading ne ka bor electric ne kiwe khamtam hakabat persat nang ta ru ban sumar ru wat yiki bayo iki knyang jingpang ki bapero per kasni do nang ta wat iki jingpang ki bapero per ki ba shapo jong kamet jong ki breu ki ba la ban penenkam de kini ki dawai ken bat penrai da ka bangi shudi ya ka penenkam se ki benta jong ki tablet se benta jong ki dawai ki bayo naki dawai naki ni ki ken bat ngaso ban penpau ya ka jingkemen bakrau ba lingba ka jingyo jungi ya ka ni ka an ngilala ban itu yakini ki nong sumar ki jungi te nakalian ka executive committee baro shikata ngilala ban itu nakane ka ak tangkum balai pulai ngut ila itu sakumba arpu saumut te bat hakini ki singi ban wanru ngidang khot application ki babun ki nong sumar dawai tenrai ya ka bakin bu eka application shaka office ke jungi but ngidon ru ya ka Khasi Traditional Medicine Commission kani ka commission la seng hapo jong kani ka ak but hakani commission la bat chairman da UCM nang tai don i deputy secretary bade secretary jong ka commission nang tangi don ru irang ba DL nong sprung kum i member but kiwe ki member te kani ka commission la aibor ban screen lani ban bat benia ban tokit benia ya kini ki application ki bawan lingba kini ki nong sumar ban yo jing itu te lada dei ki bom shongnya lani ki bom don nong rim ban ai kani ka commission ka kentai ban ai ke jing itu te kamut tang ba ladei kita ki bakam baki de ki nong sumar dawai tenrai ne sumar kenbat kila ban yo lut baro kini certificate re de da ka bangiya daga jingwat benia ti benia ya ka thmei trekam ge jongki but hadin kata kani commission kan sa itu da ka ba ai kini ka certificate te nakaliang ga jongi kum ka executive committee jong ka district council ngi kenduru banang ne shakmat khamtam yiki nong shnong jokari khasi rokway teng ki bomdon lakut lat jing sumar ki hospital ki dawai doktor teng ki wan chikini ki nong sumar tenrai ki yo jing khya te ngashwa ban pentip ba ka khubor babha shiki nong shnong jokari khasi ani po mekhalya nang tashat bar jong ka jelaru bana kalian ka district council ngila dep bante ya kan ka Khasi Traditional Medicine Institute hangte po lum sopet beneng
but yakani ngila dap ban IT no syakaway ka kenhun ka form kata ka COLKS kaban penyat yakani ka institute hangtai but hangtai institute kin don ru kajing test yakini ki dawai kenbat ya ka bor jongka nang tawat ya ka packaging ru kajing song yakini kenamdai syu ban song kat ba kimon ki kita ki nong sumal tenrai ki de ben songkat kum bala yo bor na ka anjong sorka nang taru wat ya ka marketing kajing penya yoru ya kani ya kan sale takani ka form tip lem bena bakandan gede sing pendem burong kubukum gede dak ba ai sedikit ya nang ai tempat kasih jung tendrai CM halenti mat itu bangaro wai di si hak mun berpenklai ya gede kecingai dawai sumar kasih jungi ngayo di kelat man yada betalan aku buat beta boleh sebut ya ke executive committee dan baju CM ubala play ya kini kelat ai kini sakit ni ke aku saw mut ki traditional jungi ki balong traditional medicines ka ko ka ni kali jungi je kanu balong ka ai ka bangas ka ta ngalalong kumbalong siya mina ngumit beraslam ha nakawai islam siya kawai islam ka kasil atau musuh kawai executive committee din kumipat nila yai persang deki lakin ti borok kumno penong an ni kam dan host nam ka rai ti jom ban mentang nila yo ni ka bukum gede kalat ban pentik kena ban pen jalan ban scam ya ka cinglong tu ki doktor ngala benong ki de ki national doktor ki baryo ni ka sap talent tak ki start becong hak cing dai bat ki smart ya ki Jepang ki sistem nak benta benjo ki Jepang ngalong ru bos tenat hadu kata-kata la khaya nga habis nong ke ba 90% la sumar yang ada di kenat tawai di kenbat but nga rong way ni betip bahasa pagi kenbat di pol beradab terdai kadang mi di sini nang kelat no iki cek dawai tu kom smart no kat hado mendapat dang boni kumbat bang sumar ya kembali cok but hayeng ni kam pendon kam yo ni traditional medicine ubam dan side effect ada cingnya dari bat kecil tang kecil sistem di si bagi ini di ngai play kerpang ye MDC nama penrau ba model mungkin nangka di officer jauh district council nangka i pak nang spung penjurui bedukan sing belai dan lang i pak don sumer baru ki beri orang ba ki belai dan lang di kapua kamtam me ya pi ki nong sunga tenrai jongi kalong ke ba sutena bantet ba kamtame ya pi ki nong suma tenrai banyo ya ka jing itu ka ba la itu ta na po kari india i bro kowe kamtam banang ni syakman himdan shu kanu jing smu hen jing smu tien ka ba pi sumar ke ka jing sumar ka ba kidan na jing nang ka jing tip ka jong pi teng ke puar ke ba mensua ke ba lalino oi hari si jongi kibun ni orang suma tenrai hendrai don pat ke bom kidon pat ke ba shu penbut tenang tang banyo kamai nak ba penbi kumno sei sotenat ba kani ke puar nak kalian ka district council kalas cem ni senjam ke ban itu ipi baro balong ru kani ka certificate balong ru naga banta ka baha kamian ka jong pi baro tena kaliang jonga nam sim ka puar ai ka jingka ku ko do ipi baro